Ka KSU West KHASI Hills District Unit haringkat ka Jingkhynra lang ka Rambrai Circle kala Pynlong ya ka Jingkhynra ban pen shisha ya kikot kisla jong kinong bela hakasngi baar habayadai bat ka Projek Surok Nongstoin-Rambrai-Kyrshai bala pentre da ka company spy ka nabenta ka NHIDCL ka jingtmu ka KSU ka long ban pentiknai ka jingbot renti ya ka Interstate Migrant Labor Regulation hakaju ka por kilapen shisha ya kikot kisla jong arphon riungut kinong bela ban pentikna bakidon ya ka labor license bat ki work permit kumbala long lalap ya riungut kinong bela ki bambiang ya kikot kisla ya kani ka Jingkhynra ka seng kala Pynlong ru dangshen ha kasnong atiabari kasnong khaput bat ka Assam Wanang ni site jong ka pentre ya ka Surok Nongstoin-Rambrai-Kyrshai ban cek biang ki kot kisla ka bayadai bat ki nong tre jong ka company te hadin ba ka seng kala cek ki kot kisla jong ka company spy ka nilala bahadu akun riu ngut ki nong tre barjala bawan tre ka company bakimson ladon kot kisla kibabyang kamtam ya ka work permit ke kidonru katuk ani ki barjala kiba wantre ya kani company kibam syam pala tang ban pensisa yala di bakidai kita ki nong India